ban wanrah ïa ka khuid ka suba bad ban wanrah ruh ïa ka koit ka khiah ha ka imlang ka sahlang hapoh ka shnong ka thaw, hynnin ka sngi ka 28 tarik November 2020, ki nongïalam shnong jong ka Dorbar Shnong Pahamsyiem ki la pynlong ka jingpynkhuid shnong kaba ju long man la u snem, ha kaba la ïohi ïa ka jingmih ryntih ki nongshong shnong na ka bynta ban pynkhuid ïa ki lynti ki syngkien ha baroh ki dong jong ka shnong. La wan ban plie ïa kane ka jingpynkhuid shnong da u MLA bad u MDC ka Nongpoh constituency. Ha kane kajuh ka sngi na ka liang u MLA u la ai ruh ïa ka work order ha ka kti u rangbah shnong na ka bynta ban shna ïa ka footpath hapoh ka shnong kaba la pynmang na ka SRWP scheme. Bad shuh shuh na ka liang u MDC la ai ïa ki 10 tylli ki dustbin sha kane ka shnong. Ka ri baroh kawei, ka jylla baroh kawei, ha ki raid, ha ki shnong, ki dorbar shnong bapher bapher. Kawei na ki bynta kiba baroh ngi ju ïa ai mynsiem bad ngi ju ïa kren na ka por sha ka por ka dei ka jingleh khuid. Ka jingleh khuid ka long kaba kongsan haduh katta katta ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ngi la ju mad, ngi la ju ïohi ha ka juk kaba mynta, ki dorbar shnong khamtam ki seng kynthei, ki seng longkmie, ki khun samla kiba ju ïa mih man ka step saitjaiñ, ki don ki shnong kiba la ju ïa pynbeit ban ïa don kane ka jingïasar shnong, ka jingïapynkhuid ïa ki shnong ki thaw, ki lynti ki shnong, ki rud ïing rud sem bad kumta ter ter. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohi kane ka step ruh ba kum ka dorbar shnong Pahamsyiem ïa pynlong ïa kane ka program ban pynkhuid shnong. Bad por ba ngi wan nangtei ngi la ïohi ïa ki khiew ba heh ba heh kiba ïeng hangtei ruh ba la sdang mih tdem ban ïa ïoh ka jingïabam ja shibit. Te tang ba wat nym shu ei ngi ngin ym ïoh ban ïabam ja lang bad phi namar hap ïa beh sha kiwei ki program. Te ngi sngewkmen shibun ha kane ka por na ka bynta kane ka jingshim khia ka jong phi bad ka jingkwah ka jong ngi ka long ba ka jingpynkhuid shnong, to kane kaba ngi ïa mih paidbah ka long lah ban long shisien shisnem, arsien shisnem, laisien shisnem, shisien shibnai bad kumta ter ter. Ne ngi kwah ba kane ka mynsiem ba ngin pynkhuid ïa la ki jong ki rud ïing ki rud sem, ki shnong ki thaw, kan long man ka sngi. Kan ym long tang kumne, hynrei man ka sngi ngi ju pynkhuid, ki longkmie ki ju sngewtynnat ban kyrsut bha ïa ki khiew, ban buh hapoh ïing shet ïa ki khiew kiba phyrnai khrik khrik, itynnat ban peit. Ka dei ban long kumta. Ki rud ïing ki rud sem, ki khun samla ban pynkhuid ïa ki nala ïing nala sem, ki kyrpong ïing bad kumta ter ter. Ka long kaba kongsan. Ha Ri Bhoi jong ngi mynshuwa lei ka jingpang malaria ka kynrei bha. Ki kaiñ pyrjong du smat bha ban shong da alang ka um, ka um kaba jaboh ba kumne kumtai, kaba mih na kamra shet ïa, kaba mih kaba lang hangne hangtai. Kin ïaleh katba lah ban pynkhuid pynsuba ba kin ym don ha kata ka rukom khamtam. Mynta lei da ki jingmih jong ki dawai bad kumta ter ter la lah ban kham pynduna kane ka jingkynrei jong ka jingpang malaria. Namar kata ka jingleh khuid ka ïa ryngkat ryngkat kumno ba ngin ïada ïa na ki jingpang kiba pher bapher kiba lah ban wan na ka jingim ka jong ngi. Te namar kata kum ki nongshong shnong ngi sngewkmen ban ïohi ba phi ïa mih kumne ka jingïatylli ka jong phi, ban ngeit skhem phi nang lah ban pynneh ïa kane ka jinglong ka jingman ban pynbha ïa ki rud ïing ki rud sem. Ka jingleh khuid ka long kaba kongsan haduh katta. Namar kata kum ki nongshong shnong ngi tip ki don shibun ki longïing kiba duk hangne hapoh shnong. Ka jingleh khuid leh suba ka ïaid ryngkat ryngkat kumno ba ngin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Don teng teng kiba ong ba ngi dei kiba duk te kumno ngin leh khuid. Em, kam long kumta. Barabor kaba kongsan ka long ki jaiñ kiba ngi phong, wat la ki rim ruh kum lei lei, te ki dei ban long kiba khuid, ngi dei ban sait ban khuid ïa ki. Ki long ki jaiñ ki nep kiba khuid ha ïing ha sem kumta ter ter. Ha ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi, ym dei tang ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi, wat ha Ri Khasi Jaiñtia ruh, kane ka rukom pynkhuid shnong ka dei ka rukom kaba la ju don naduh hyndai hynthai, kaba ngi la ju leh ïa ka man ki por, kaba ngi ju pynkhuid ïa la ki jong ki shnong ki dong ki jong ngi ha man la ka snem. Nga kynmaw ka por ba dang rit ngi wat ha ka lynti leit ïew ruh ngi ïa pynkhuid, ngi ïa pynbha, ngi ïa pynitynnat ïa kata ka jaka kaba ngi ju pyndonkam ïa ka naduh ki umbam ki umdih kiba ngi ju tong um ha ki por mynshuwa. Te hynrei wat haduh mynta ruh ngi dang ïa leh ïa kane ka rukom. Kane ka pynpaw ba kane ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi ka dei kawei na ka ri kaba ju pyrshang ban leh khuid ïa la ka jong ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ngi lah ban ong ba ka la dei ka culture, ka riti ka dustur ka jong ngi ki Khasi ki Khara, na ka bynta ba ngin ïoh ban pynkhuid ïa ki shnong ki thaw ka jong ngi. Hynrei tang kawei ka jingmlien kaba ngi lehse wat haduh mynta ruh ngi dang mlien sah ïa kata ka rukom kaba ngi ju leh naduh mynshuwa. Ba kata ka long ha ka por mynshuwa ngi ju bam ja da u sla, mar sne bam ja, chrat charnong. Katu ka dei rukom leh shuh. Dep bam miet peng hangtu, dep bam ka ïa ka ïa hatu hi pdat. Katu ka dei ka jingmlien kaba leh shuh naduh mynshuwa. Te wat haduh mynta ruh katu ka jingmlien nga dang ïohi ba ngi dang mlien ïa katu ka rukom ba ngin bret kulmar ïa kiei kiei kiba ngi pyndonkam. La ka long ki plastik, la ki long ki jaiñ, la ki long ki kiei kiei kiba ngi ju pyndonkam. Ka dei ka jingmlien kaba ha kane ka juk kaba mynta ngi hap ban husiar ïa ka, ngi hap ban pynkylla noh ïa ka, ba ngi dei ban da bret ha kita ki jaka kiba ngi dei ban bret. Te ngi kwah ba kawei pa kawei ka shnong, wat ka ri India hi baroh kawei ruh ka kwah ba kawei pa kawei ka shnong kan don da ki komiti ha kaba ïadei bad ka khuid ki suba ki shnong ki thaw ki jong ngi. Nga ngeit ba ka shnong Pahamsyiem ruh ka da don la ki jong ki komiti kiba peit kiba khmih na ka bynta ka jingleh khuid ka jingsuba.